ban kentiu ye ki kam jungok kai perthei bada ku juga por ban beteng ye ke kam seng kam la jong Haka khat sau tari ku jeliu arjar arpsan la Plie pajba ia ka wei ke jaka shong kai pengat hak Shillong Bleishiah ke bodon hagi thaj umden hari Bhoi district ye kini jaka shong kai pengat lai Kyrteng kum ke jing pen sat nam ye ke jing don jong ki Khun Synrap jong ki trai kini jaka shong kai pengat lai Kyrteng arphiba kini ki Khun Synrap ki dei ki bela Pynkyrteng phi baker shisha bat phi bamon shisha Lasana ye ki ying shong jathaj hakadur jong ki ying ki riurim lene ki ying tenrai khasi kabalashana da ki siej bat tap dau phlang hagar kom ka ba itanat bha bat la ban nong bagi nong jungo kai perthai hakine ki por ki ba manta ki jusngo tanat ban let shong kai pangat hakum kini ki ceka ki balashana bat penwan dur hagar kom shna umman barim harilum khasi berjantia kum ka jing kerku kerdo bat ka jing pensa jing ken mau arngut ki MDC ka than ki ba kenthop ya uba kenjo lang rang tong ubri MDC ka mau hati uba badru ku deputy chairman ka KHDC bar ka kong rona khamdej ka bari ki MDC jong ka Nongpoh constituency kilawan ban sakhi ka jingpli pajba ye ka nek resort hagene ka sngi lai don lang ru ki trai jong ka jaka shong kai pangat uba Anthony Malai bar ka kong pedalis tado nang ta kiwe ki bahi ngasem uba nang te bor shabong uba tiar Malai uba don bor khamdej ubri rang ba Shillong ka Shillong Bleishiah lembat kiwe Kini kor komputer kiba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi han Nongpoh town shopping complex Harishan enterprise haka kamera kaba shispa iway refurbish laptop but desktop phun hau number pra iway lai arnot sau pra sansau lane pra lai nyo arnyo sawar drunyo Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pranyo laiwei khandai ndruiwei arnyo lai